Sngi ka benengkong ka bengyo ban rung ha ka ne ying jong trahadin bala pli ka ha ka khadatri jong dai January jong ka ne snem ar phor san te namar baka wan ka asli ha ka balang mau senram na ka taga daw ni thlem yo ban beteng ha ka to por ya ka ban wan hangne Jaman tapat kadai ka sngi ka ba kerpang ka bengiyo ban don hangne ban age sakri yau trai ngaladon ka jing perkhat ka musim jonga ba ka sngi ka ban nengkong jong ka jing yo jungi ban pelong hangne jing seng hadim la pli ke yumane bangan don lang bat pi ke parabnget hangne namar bangatip api don kendiat ngot bat kalong ka jing sngan ha bangi ya don rengkat bat pi na kata ka daw ka don ha musim jonga ya ka ba anya dor kan le mat pi ha ga ni ka sngi tingi ai mo yu blay na kamta ka ne ka por ka bakodor bat sngaw mo yu blay na kamta ka ne ki adngut ki samla ke balawan na ka balangsorn kan ban yo ban ya Sakri lang yo try hani ka pensingan ya ka donut ba ka musim jongi habang yo banja don kambon haga ying ka jong try haga ne ka por mata hin ya phan ne ka tin ka jong blay na ka kitab ka benekong jong kisim kalanong ka ba pra ka dekot ka ba ar pe kundai ka kitab ka benekong kisim Kalanong ka ba pra ka dekat ka ba ar po kundai kiktin ki ba ong kumni bakik mat jome kin pek haga naga ying man me bat mensngi syaka jaka ya ka ba melaong ka kerteng jonga kan long hangta Bansa skor ya ka jing duai usakri jome on duai hagane ka jaga hagane ka kitab kisim kabaneng kong kelenong ka bapra lada pipuli nadu ka dekat kabaneng kong ter hadu kene ka arpu kendai kaya to ingi ya ka jingdon kam jong ka ying ka jong try but dasisa ngeru hangne nadu bangila yo ya ka ne ka jaka but hadin mangila depthit ne ka jaka ngamla ban mudur ya ka jinglong jong ka ne ka ying jong try menta kum mangiyo menta ban rung bat ban pelong jing seng Namar ki prabnget ki don kendiat ka jaka ngila depthit la dangim yo ban penyeng ya ka ying ka jong train kan long ka jing sep la ni kan sa slem ka kendau klem yo ban le tandrai ni ayu yo blay ndakamta kani ka jing yo ya ka ne ka ying ka jong train kabahabangi perkat ya kini ki senam ki bala dap tang da ka jin sngawu da ka ka daw ni la pelong ya ka jin dua sngawu ban aingu eu blay bangi la yo ya ka ying bakentang ka jong teu blay ai da jin start ka bakerpang na kamta ki bakit ka kam jong blay hangne kam tam iba klan Hadin mengilayo agni ke jaka bat bala depan siu dep jaka kumta kajing yo jungi agni ke jakaru kadai ke kamba ke jongblay kadai ke kamba ke jongblay lemda dei ke kamba nginom la ban yo ya kane ke ying ke jong trai kidon ke para bengajungi hakaleng ke jaka habaki mi hagi balang hakeleng senong slem bha bukin yo ban penyeng ya ka ying jong trai Ndrai hangne ladang ya ken ya ka
jing slam ganega jing yo jungi ganega jakahi kamlong ka baslam kalong ka jing sukhon ka bajur kamtam iba klan weni girang ba ya ubala benset ke sarkul hai ban ya rap ya ke kam hangne ya ke kam hangne kum mengila yo snau ha ka por ke ba pli ka balaya thu ya ke jing alti jongka la slam bha ni krimen community ban yo ya ke ying ke jong tra hangne ndai kam som la urlong kata but day on the haba la don da ke jing penbet renti ke batikna ban IT hai baklan ban yarab ban pet ya ki kendiat ngut ki ba don hagane ke jaka ban pelong ya ke ying ke jong trai bat mai da ke mensim ke ba kit khia a hot in la ban ong ha ke jing long breu ki jing dura ki jing tulot ki la ban don Henry ke jing a jong blai ke kam krau ya kita ki jing tulot ki jing swai jongi kum ki banget bat ngis ngangu yo blai ban perkhat ya kani ka ying jong trai kum nong yo ayaka ka de na ka mensim sebun ka mensim ngau sen ai ka mensim is nei ki dom ki balawan teng sane haba ki yo I bangi pelong jing seng da ka ying besuai ki don ka jing ngau sen ai ki don ka jing is nei bat kam tam kita ki prabnge jungi ki bampat boy menu bat ki bampat yo I menu hawala pen sngew ki ke jing don kam jong ke ne ying ban snahang ne ki la ai ki jing ai ke bakrau tam ngingim la ban ai kum ba ai maki reki ki la ai de ke sebun mansim da ki bon ki jing ai jong ki de na kata ka daw ngila yo ya ke ne ying ke jong trai ngira sngaw yo blai na ka ki to baro ki ba ai ki ba penno ya la ka ti ban sngaw senai ya ka balang hang ni ki la ai shaka kam ka jong blai kum joro kum ka assembly baro ko wei ka bala ai ya ka jing rap ban pelong ya ke ne ying ke jong trai te ka jing yo dongi ya ke ne ying ke jong blai ka long pura bha kata ka jing ong bak da ka jing isne jong blai pada ka jing penyat ka mada bom jukud jong ublai ha ka ne ka jing seng mentang na ka ne ka dekot ka bengela pule ki benta ki banga kwa ban ya slok ki de halor ka ne ka dekot ka bala ya thu ingi ya ka jing don kam bat ka jing kerku jong ka ying ka jong trai ngela benong ka ka jing kerku ka ying ka jong trai ka jing kerku ye ki jaka maneblai lada pio I ki wei ki jaj benriu ki bam nget ya u Jesu ki bam long ki Kristan ru ki don ka jaka maneblai jong ki lada ki yo hakano no por la ne la ki don shano ru ki don ga jaka ga ki pelong ki jaka mane blai jongki kom taru u blai ulahi kai ya ki jaj benreu Israel nadu ke por ndai haba ki ya lenti hangno ki kon Israel de ki jaj benreu ki ba lami na ko we ga jaka sha ko ga jaka ban kri keleng kapertai namar nagata ka jinglong ka ba hakaji de baru blai hakaji de baru blai ka don ka por ka ba ki ne ki jaj men Israel ki jaj balakarku Henry ka don ka por bukila sting yau blai kum tau blai pensa kema ki nagata ka jin pensa kema jong blai ki hangno habki don pat ki wat ya ka jaka mane blai katakan dei ka ba yo ilang ba ka pateng benriu ka bala legno kum tahaga por jong usalmon haga por jong usalmon da ka hukum ga jong blehi lapan sngeu hau ba udei ban penyeng ya ka ying ga jong trai
Namar ka long ka ba don kam hadu kata ban don ka ying ke jong try. Ha ka ying ke jong try kum ke nega dekat ke bengi la pule ke bong. Ba ki khmat jong me kin pet ha ke nega ying man met bat man sngi. Ki khmat jong try ki pet ha ke nega ying man met bat man sngi. Ke bomot man taro ngi don hang ni langi don kendiat ngut ki khmat jong try ki pet ngi hang ni. Ladangi don sibonu pajba haji aseng ki khmat jong try ki don haji aseng. Ka ying jong try kalong ka jaka baka khmat jong blay ka pet. Bat haba ka khmat jong blay ka pet ya ka ying ka jong u. Ka bomot ki ne ge ba wan ban mane ban sakri ha ka ne ka ying ka jong try. Ki de ban long ki ba kum no. Kide ban long ke bakum no, ngide ban long ke bakum no, kata kalong kabat don kam hadu kata. Namar ya ka ying ke jong try la don kam ban sna. Bad onda habala sna la don kam ke breu ban wan. Bad ke breu ban wan hangi kin long ke bakum no. Ka tin ke jong blay ke hikai ngi kum no ngin long habagin rong haga temple ka ying ke jong try. Lada pipule nong itu kana Ecclesiastes haga kitab nong itu kana Ecclesiastes kelenong kebasan kadekat kebanengkong om kumni sumari yala ki kijat haba melet haga ying jong blay kabomut haba ga khmat jong blay ga pet yang ne man met bat ban sngi bat ba neuno itu khana Ecclesiastes uang sumari ke kijat habarung haga ying jong blay hang ne ke don ke hikai ke bamayan bat ke don ke hikai ke bajeliu hadu kata sumari laki kijat haba me let haga ying jong blay kabamut kam day la kalong ke don kam ban le khoj ban rong ke ying dong try dan kaman le ko henry ke ne ke ngam jeliu ke ji kai jong ka bangin long ke breu ke bala long ke bala pen kentang la ke jong ke jingim ke long ke breu ke bala pen be bhai la ke jong ke jingim hang ni ke kenten ke bang sumar ye ke kijat haba me let sha ke ying jong blay haba nga pule kene ka dekat nga joken mau ya ki jogi breu ya ki togi jaj ben reu ki wai pat ki jaj ben reu mdai ki kasi ki ba mane blay ki don ka temple ki don ka ying ka baki sena ka ba he kum ka ne ka ying mane par haba ki let hangta haying mane haying jong blay kim jo pendrong ya ka juti jong ki tengah perkhat klemar tin day na ka ne ka dekat de nak bakum ngane ka dekat ki shem bahaka bible la ong sumari jat habalet habarung haka ying jong blay ternrei ya ki ki ba kenjang met kam da long hadu kata banginda nyau kentang ya kata ka ying jong tra hadu ba ya ki juti jongir ngimlong ban penrong kamda long hadu kata henry ka jingjeliu jong ka ji ka ni ka long bangin long ki ba khot ha bang wan ka ying ka jong try ka ne ka long ka wei ne ki ji kai ke ba don kam namar uble ulong uba khot ukwa ba baro mangi ki ba mani u ngin long ki ba khot ka ying ka jong try ka long ka jaka ba ki khmat jo ki pet men sngi bat men met bat ka baar ka ying ka jong try ka de ka jaka ka ba ka kerteng ju ka long hangta ndai tang ki khmat ju bo pet hang ne don ka khmat jong blai bo yoi yangi ki bon jeng seng hande la ong ka kerteng ju ka don hangta ka kerteng jong blai ka don ha ka ne ka jaka bat ka kerteng jong ublay ka long ka ba don bor han du kata ka kerteng jong blay ka long ka ba im bat ka ba don bor bat ka kerteng jong u kumbangela
kumangilatip ulai bor halor benang bat halor kendau hau Jesu Kris ka bamut ka kerteng jong Jesu ka long ka bak godor ka kerteng jong Jesu habangi khot ya ka long ka bak godor ka long ka bak kentang ka long ka bak godor ka long ka badan bor na kata ka daw man bangi dwai ngi ong haka kerteng Jesu namar ka kerteng jong Jesu la penkup ya kada ka bor baro habnang bahakendau la ai hau Jesu haka yeng jong trai ong ne ga dekat ka ba ngila pule ka kerteng jome kan long hangta ka kerteng jong ublei ba im ka kerteng jong Jesu ka don hang ni batngi bat haba ka kerteng jo ka don hang ni batngi ngi don ka jing ngos ngan haduk kata-kata baya kata ka kerteng jo ka badon hang ni ngi bo e ka don udungi habangi lek shano habangi don hangno ngin pendan kam ya ka kerteng ke jong Jesu bat ka benta ka ba lai laong hang ni bat ban chaskor ya ka jing dwai bau syakri jome undwai hakane ka jaga ka khmat jong ka pet hang ne ying jong trai bar ka kerteng jong trai ka don hang ne na lor kata ka jing dwai jong usyakri jong trai un yo sneu hakane ka jaga ka babut habangi dwai un yo sneu yangi habangi dwai hang ni don ka jingkar ku sikadi haka jing dwai balai ngi sajong barabor tongin dwai na kamtagi bapang bisitam namar haka ying jong terahang ni ka don ka bor haka jing dwai hot ya ka jing dwai ka bangi dwai don ka por ka bau blei u ai kat kum ka ji don kam jong kam da mut eru man bangi pan ngin yo ka jing dwai henre ngin yai pan bat ni tip habaka ying jong trai kalong ka jaka jing dwai lada ni don kam kanu ngin wan ra hangi kani ka don kam ban tip ha prab nge lada pidon kanu ka ba pidon kam ha ba pi wan hangi ya thu ya ki rangba ya thu ya ki nong panya ke jing sa manong ngawan mentaga sni bat ke jingket ke bakia bat ngatip ba ka ying jong trai ka long ka ying ka bo yo ngawingi habangi dwai namar hang ni ka don ka kerteng jong trai bat usas kor ya ka jing dwai usakri jong me kane ka long ka kolar ka jong blei hau salmon man ba ula pha yu ban te ka ying ka jong blei ula pha yu salmon bat ula ai ya kane ka kolar bansa skor ya ka jing dwai usakri jongme hakane ka jaka ka jing sa skor jong blei ya ki badwai hakane ka ying jo am de ta yo salmon manswa u salmon ula klat nreteng la pateng kino ki badon haka ying ka jong trahani un sa skor ya ka jing dwai jongki nan yo to pi ya ka wai ka nuksa ka jingjia kabala jia hakwe ni ki balang shati shariwar jantia jongi la don gawai ga briu ga papangsut anda habau tauk sut ula tre haka kam ti briu su bat kilate kilakum yaka da ki telai kenam kanum yoban pet nomor kala su pelambir keleng haba wan penki kata ka bor jong ksut haka met jong kata ka bru te ki prabngai ngam tip na pedang jungki uba sempang bankan mau bahaka ying ke jong blai ka don ka bor jong duai kumta ula ai jemut e kita prabngai haka ta ka por mansis pas nem mansua ula ai jemut ye ki wang tongin ra ya kani kaparab ngai sayeng mani
Komta kila penbet ya kata kesengi. Rengkat baka jing duai bakin IT hau blay. Kila wanra ya ka haka yeng ke jong trai. Kila pentia ya ka haka ta ke jaka hakmat jong ke met ke baki pelong jing seng. Rengkat baki telai ke bala tek ya ka bat keti bat kejat. Kila pelong ke jing duai bajur. Kat bagi don kendiat ngut kita ki para bengai ha kita ka por badang sedang ka balang ha kita ki spasnen ki balalinyo anda bagi la penjur ka jing duai kumba ong ke tin jong blai ha kan ka jaka un ublai un sa skor ye ka jing duai usakri jong anda bagi la duai bat ha ka por bagi la yakut ka jing duai kila pet ya kan ega briu kala telot yar kam kishu anda haba kio iba kala tiak kombayap kila lodno e kitelai kila yo i ya kadam bau tau sut badan harta ka briu ulam mino yeroi trai kata ka de ka jing pen kia ka bawan no blai kata ka pen sisa ba ka ying ka jong trai ka long ka ying jong ka jing duai Tonginam klet ya gane parab ngai. Habangi wan ga ying ga jong trai. Walam ye ga tingket bakia. Ya to e ga tingket bakia. Kano ka ba ngidon kam. Ban ya to ha u. La da don kano ga jingjia. La da ha ka ri ga daj ben riu. La da ha ying ha sem. La da ha kano ka por. Kano ka jingjia. Utrai yo sneo ya ka jing duai jongi. Utrai utip nakabenta jongi bat uyo ingi ku mengilong ka yeng ke jong trai ka long ke jaka bagi khmat jong u ki pen ka yeng ke jong trai ka long baka kerteng jong u ka don hanta bat ka yeng ke jong trai ka long ka jaka jong ka jing duai hot om de tang ban duai ban hikai ru ye ka tin ke jong play ban ya lap ru ye ka tin ke jong play badan si bon ke jinggerku haka laye tu negak tin jong blay kata kalong ke jinggerku ke ying ke jong blay kane kalong nadu ke por ke kun Israel blay la ge nego hukum bat kalong teng la pateng hadu kane ke ya ke jongi mentaru tongin kan mau kane nginom klet de kane baka ying ke jong trai kalong ke ying jong ka jing duai kabau bleyos ngawingi habangi duai bat habangi pan habangi wanang ni pio inam habangi wanang yung dong try marirong la dem la duai namar ngis ngau tu bau blew dan hangi komta ke kabangi pan uyos ngaw yakiji odungi barabor to try unter kuingi lang pakanega jinslom kabangi layo hakanega por menta Pat on ye rap yengi bangin nang laban cakri kam bhayu mapiki prab ngai ke bedan hang ni what's no type what's no what lapidon kendiat lut ban wan ga ying ga jong try what juman type lada am don mano ban ai ga khubor wan hang ni tang man ye tu ye gi jing wan hang ni tang man pelong jing dowai ba pintip ba ka kan ga ying ga ying kebapin ya tu gijing baro utrai on yos ngau yaki to trai ngerku ya gane gajin slop kabangi ai kendiat ha gane ga jamin menta utrai ngerku ya ga kam ga jong uhang ni hagi por baro bahkan yak saprang bat nginduai jur bau blehi on sapendap ya gane ga yeng gitu wadu jingkerman Waduk jingkerman la dau blay wala penlong kan ni ku magalong menta waduk jingkerman kan sapoi ke por ha ka bau blay ai ke briu bapin sngan ban syakri lang ya u ha ke jeka na ka benta ka buram jau amen